Christ has done something to you. Lada U Khrist u la leh kano kano ha phi. Lift your hands. Rah ki kti. Okay. Come back here. Those who lifted, those who have lifted hands. Kito kiba la rah ki kti, wan shakhmat. Come, come here. Come here. Wan shakhmat, kito kiba la rah ki kti. Come here. Wan shakhmat. Yes. Run, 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 run. Just run. Mareh kloi, mareh kloi. Don't walk slowly. Run. Mareh kloi. Yes, run, run here. Mareh kloi. Come on. I want somebody to check to them. I want somebody to check, not to pray, not to do anything, not to stand, not to just stand there, but check to them, check to them. Come, come, your people. Ym ban duwai, ym ban shu wan ïeng hangne, hynrei check lem ïa ki, ki sngewthuh. Pastor, pastor who know their language, come, check. Ki pastor shu wan ban check lem ïa ki. Yes, please. These people are standing here. Please come and check. Kine kiba la wan ïeng hangne, check lem ïa ki, ki sngew kumno. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Long la kyrkhu ka jong U Trai. Blessed be the name of the Lord. Kylli ïa ki, ki sngew kumno. Yes, I want you to check. How do they feel? Kylli ïa ki, ki sngew kumno hadien ba la dep duwai. What happened to you, brother? What happened to you? Ei kaba la jia ïa phi? Sngew ba la duwai mynta. Katba dang shong mynne, mynta nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ryndang jong nga ka la pang shi taïew tam, hynrei ka shu jah la ka jah noh. Nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad nga kane ka por. Praise God. Praise the Lord. Okay, tell something about what happened here. This brother, as he was listening the word of God, he had a pain in the neck. But as he was listening that word of God, the pain disappeared completely in the name of Jesus. Pain in the neck and God's heal. Blei u la pynkhiah. Give a big clap to Jesus, not to anyone. Ym shano shano. Yes. Kaei kaba jia ïa phi ba la duwai mynta? Ka jinglait, ka jingpang hangne na tyrpeng. Katba dang duwai nga pang hangne na tyrpeng te. Yes. Dang la duwai nga ngeit ba ngan ïoh khiah. Bad nga la ïoh. How long you have been suffering from the shoulder? Ka sha jia beit katba nga dang, katba nga sha jia ne nga trei. Yes. How many months, how many years? Yeah, but now how do you feel now? Yes. Now, how do you feel? Yes, hallelujah. Give a big clap to Jesus. She is free now. For many years, she has a pain in her shoulder. La slem ha i don ka jingpang ha ka tyrpeng ka jong i. Praise God. There is something powerful that the Lord has done to this man. Don kaei kaei ka kam kaba khraw ba U Trai u la leh ha ine i bah. He came to this meeting right from his village. He was paining in his right hand, in his left side of his chest. Bad haba i la wan na ka shnong jong i sha kane ka jingïaseng, i don kata ka jingpang ha ka liang ka mon jong ka shadem ka jong i. But when he came here, Hynrei ba i wan hangne, after prayer, hadien ka jingduwai, then he felt the release and he felt the freedom, he felt the liberty, and he felt that it is no more now. Bad i ïohsngew ïa kata ka jingpyllait, i ïohsngew ïa kata ka jingpynkhiah, bad kam don shuh mynta ha i. Kumno phi sngew mynta? Mynta nga la pynkhih ruh ngam sngew ei ei shuh. Now he can check freely, there is nothing on his body. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Jesus loves you. Jisu i ïeit ïa phi. Come on. To ïathuh kaei ka jingshitom jong phi, phi ong. Hooid, nga mih une u khñiang u dei, nga long kum u khñiang thohlieh. Praise the Lord. And what will happen? Hadien ba la duwai ïa i, ïohsngew kum ka current kaba par ha kane ka bynta jong kane ka shitom jong i. Praise God. Bad hadien kata i don kata ka jingngeit ba U Jisu la pynkhiah ïa i. Praise. He's a brother and he came with me and before he was having some pain in his back and in a lower abdomen. But now after the prayer, he felt something and the pain has relieved. Oh, praise the Lord. How long, how long that pain? So it was from before. Before. Many, many years. Praise God. Ine i bah i don ka jingpang ha kaba shadien jong ka met ka jong i katba dang duwai, i la ïohsngew ïa kata ka jingpyllait bad ka jingpynkhiah kaba la shitom na ki bun bun snem, bun bun sngi. This brother just arrived from Bhutan. Ine i bah i dang poi na Bhutan. And when he arrived here, God healed him. Bad haba i poi hangne U Trai u la pynkhiah ïa i. Give a big clap to Jesus. Ai ka jingthap kti sha U Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Yes, come on, come on. Praise God. Hallelujah, praise the Lord. 2 weeks ago, I started taking BP medicine. I had stiffness in my neck, backside, but after healing, now I feel very relieved. I think I'll start stopping taking the BP medicine. Only 2 weeks back I start taking. Now I really feeling free from that stiffness. Free. Okay, you move your legs little bit. Move your, sorry, your necks. Yes, no more? I'm feeling very light and very Very light now. Hallelujah. Praise the Lord. God loves manifest through healing. U ïeit ban pynkhiah. Oh, yarabashindiri. Blessed be the name. Here is the auntie. She has the dizziness in his head, and she vomit also before the service. She thought that she will not come to this service, but it's precious time she don't want to miss. She came, and then after the prayer, she feel completely okay now. Yes. Dizziness also, and before she was feeling vomiting, that also is gone. Now completely healed. Who healed her? Ask her. Who healed you? Who healed you? She said Jesus healed. Jesus. She smiled at Jesus. Jesus healed her. Jisu la pynkhiah ïa i kong. Hallelujah. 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 Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. I just want to share that by attending this meeting, I feel more power in my body, and I feel that my spirit is refreshed and revived. Hallelujah. Oh, praise God. Thank you. Hallelujah. Her spirit refreshed and revived. Ka mynsiem jong ka, jong ine i kong la sngew pynlong im bad pynlong thymmai. Praise the Lord. Say on her behalf. Yes, please. Okay, sir. Actually, from some time, it was from, I think, from several months. Yes. She was having a stress. Stress, okay. Yeah. And stress, and she was having a pain in her brain also. And she felt like she was going through the depression. But right now, after receiving the word of God in faith, she's saying that she's relieved now, and she received the deliverance. Amen. She is totally healed. Amen. And she's happy and Praise God. Look here, look here, look here, lady. Lift up your hands. Lift up your hands. Close your eyes. Touch to God. Father God, in the name of Jesus, receive now deliverance completely from head to toe. Receive now. Receive now. Receive now full deliverance in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Okay, what happened to him? Ine iba i don ka jingshitom ha u syngkai. Te hadien la katno snem ka jingpang ha u syngkai? Shi snem tam. Hadien ka jingduwai i la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Yeah, how do you know that you are healed? How do you know? Kumno phi tip? Yes, yes, bend down, check. Ka don ka jingktah trai ïa nga, lada nga la koh, nga sngewthuh ta ka jingktah trai ïa nga. Yes. La arsien ta ka duwai, la don jingktah trai ïa nga. Doktor, khih syngkai dang pang ne em mynta? Yes. Glory, hallelujah. No more, no more. Okay, praise God. How long that pain there? Shi snem shiteng. 1.5 year. He was suffering from his waist. And just a moment he believed Jesus, he received healing. Without physiotherapy, without any test, without anything, he has freed now. Shi snem shiteng, i la don ka jingpang ha u syngkai u jong i, khlem da leh kano kano ka test, khlem da leh kano kano ka exercise, hynrei tang shu ngeit, mynta i la long laitluid, i la ïoh ka jingpynkhiah. Praise God. Yes, what happened to you? Nga wan hangne ban phla ba nga don ka jingpang ba ka sait ka lut ka left hand side mynta la 3 snem. Te mynta nga katba ka jingduwai phi sngew kumno, ka la lait? Ka la lait, nga sngew kumba la long kumba ym shu long normal. Hadien ka jingduwai ïohsngew ka don ka jinglait na kata ka jingset. Katno snem? How many years? Katno snem? Lai snem. Lai snem ka don ka jingset ha ka shkor jong i, ka dong ka diang, bad hadien ka jingduwai i la ïoh ïa ka jingpynlait. Oh, praise God. Wave your hands to Jesus. Say, "Thank you, Jesus." Ong ainguh ïa u Jisu. Oh, his love shower like heavy rain to his people. Trai u dang theh ïa ka jingkyrkhu kum u lap ba ha ki briew. Oh, praise God. Hallelujah. Some more testimony. Sa katto katne ka jingphla. Ka don ka jingtysaiñ ïa kane ka kjat, ka jingïap shiliang. Te ïohsngew ba i pastor ba i duwai, nga nang ktah ïa ka kjat jong nga. Mynta nga la ïoh ïa ka jingkhiah. Yeah, you move your legs. How do you feel? Ha? Please Ki kjat, phi sngew kumno? Phi sngew kumno? Pynkhih ki kjat. Kane ka sngew ka long kumba ka ïap shiliang kane ka kjat. Ka jong Now, now, mynta, mynta. Mynta phi sngew kumno? Mynta ka la sngew ka la khiah. Okay, praise the Lord. Okay. I pray that the counselor will get, you see, will get energetic in really releasing the people from the captivity into freedom. Okay? Don't just, yeah, don't just be normal. When something God doing, you should be glad. You should be energetic, okay? You should rejoice. Hallelujah. Kwah ba ki counselor kin kham don bor khyndiat ba kin leh kmen haba U Trai u leh kano kano ka kam bha. Praise God. Bring testimony. Okay, now we will close. Yeah, still one? One more. Tang iwei. How many years? How many years? Yeah, how old are you? Okay, 12 years. What is the condition of that not hearing? Yeah, okay. Okay. Ym ïohsngew ei. Okay, praise the Lord. God bless you, boy. God bless you. Go happily. From childhood, this boy, he cannot hear. God will create you a new eardrums in the name of Jesus. Trai u la ai pat ka jingkoit jingkhiah ka shkor kaba thymmai u la ai.